ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santeli gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau net foodish ordar mapi ngin wan ra mangi hakher dob ying jongpi ka artrik urisau di ka sngi kha jong Mahatma Gandhi kabal tep kum ka Gandhi Jayanti Day kum balong lang haki wei kisnong kithau jokari India ka lum kerwiang dorbar snong jawai ru kala kenma burom ya kani ka sngi ya ka jingelang la penya da udayo lang pakma sembut wahe snong balayo ka jingkran na uma lammat u lalu wahe snong bat ki kentien kerpang la pen sengau da uma SD lalu General Secretary lum kerwiang dorbar snong Nolor ka tau lakaran ru ka day bat ka Swachh Bharat Mission ka wei nagi mission ba ainam ai buram ka sarkar India ya Mahatma Gandhi ha ka thong ban penlong ya ka ri kum ka wei nagi ri ka ya chakmat ringkat ka jingroi jingpar bat ka jingkho jingsuba hadin ka jingelang la pelong ya ka cleaning drive program ha ka baki nong snong nadu ki kena adu ki belasan kilai shimta shong shet ban wer ban prat ban sach ban pen khoj ya ki lenti ki sengkien ki telong umbam umdi ki badan hapo uput usam jong ka dor pasnong